sympoi perkhat kani ke khubor ke bang akwa ban kren hagane ke step ke bementa bu try bu aga donot jonga ngai khublei fi we pui baro hagane ke por ke bementa bat nga sngongu e ublei ya ka bau ai ke khubor hagane ke sngi na ka benta jongi lang baro ya ka bangin snap ya ka ktien ya ka bangin yo snow ya ka ktien bat ya ka bangin perkhat bhai ke ne ke ktien margane ke de ktien ka bat don kam e hagane ke por ke bementa ya ka banga akwa ban kren sympoi perkhat kai gane sympoi perkhat shisha ka dei ka jing shisha ba bon ki breo ki sngi ki bamenta ki klempoi perkhat ba slap unjur hado kato ba ki men sim breo ki la dei ban shudo ai bala rong no ai kelenti ki singkin yi jingking bala pen shlai ki Shillong ki thao da ki ya ka bamla ban mudur mano bala ban mudur ba slap unjur kan ne mano bala ban mudur bahkan penjot kan ne bon ki breu ki shimla pen kre pot ke sarkar klemut dur bade gedang dehi ki breu bon ki klem pen kre ya uni uslap bon ki klemut dur ba uni uslap un penjot kan ne ke jing thung jing tap ngam tep ja ayu ki bat ngi komba kani ka maryang kalanang ai e bat yu i bagi ni sngi ki bangi ementa ngilang nang i ka ba ai bat ka ba kham ai e ta ke jing kli ka long hatu fi sngu thu na em yegi ni ki jing ja baro ya ka ba ja ha ka ba ngi i da la ka jong ka khmat ke jongi ngi sngu thu na em balai kat ne shisha na kwa banong i fi kum ba ka ne ka khubor ka ang sympoi perkhat let's say yo ba ngiru ngempoi perkhat ne yo ba utrai unwan no hoi ka sarkar kala ai warning leng ba ka badai pet ya ka ne ka maryang le ne ka badai pet ya ka taki weather kila ai ya ka jing maham ba an sadan kata ka jing shlai ka sadan kata uslap bu bajor rem shim la poi perkhat wat la kala don ka warning shim la don ba poi perkhat ba unjur kat ne reng kwa banong i fi ka ne ka sngi ba menta ba ka tin ka jong blai ru kala ai warning ba ki sngi ki ba khat do kin wan ki jing e ki ba hadu kata ki jing ele ki ba hadu kata nget na phim nget ko mo ne uslap uwan kini ki jing e ru kin wan shwa bo try unwan ta dei ta kwa banong i fi ka ne ka sngi ki mamenta balai fin pen kre hado anda lawan balai ba pin shukendit anda kelawan ja ngakwa ong i fi ba ke ki ba ja kam dei ka ba shujaran khat u balai jungi unom le ka no ka ba shule kan san ya ka ban pen kendit i ki ba bon ne ban pen lengo i ki ba bon henrei kita ki ba lengo ki dei kita kin ki breu ya ka ba ki klempen kre klempoi perkhat ka ja balai namar ba klempoi perkhat ban perkhat i ka ktien ka jong blai klempoi perkhat ba ka ai ba ka ktien ka jong blai ka kran kan jano wat hagini ki por hagini ki ya ka bangi em ngimtip lano ba jisu unwan ngimtip lano ba ka jingrong no kan wan han rengi tip ya ka ne ka wai habangi i kini ki sign habangi i kini ki dak kishen ko mo jisu ong haba pi i ba kita ki pukni ki boy to tip bahang ta hapo hang ta try ka don ka met yap lene ka met pot ba pi i gini ki pukni jisu ong ka ne ka long ka sign baru ong yang iru aba pi i gini ki sign ki ba jakat ne ho ngi i ki snam ki la lait no ka jingpang corona ngi la i kita ki jing e ka no ba ki briu ki lamat jing e mantang ngim tip so sai ka e ka ba kanang wan han kanang wan ka babel ka ong pagazon ka thma jing bana ki thma ngi i menta kinang he gini ki thmaru ki barok khat ya ka ba ngi ni i nang ni shikmat ngi ni i ba ya ka ba kham he bade ka ba kham jur bade ka ba kham khrau ban ya ka ai bangilai i men shwa ngila ju asngoi knyu jumai ya ka ba la jaman shwa han rei une ban wan ka babel ke thu ba ki singi ki ba khado shwa ka jingwan ka jong non ka jing knyu jumai ha shibun kiri kan don ka jingele mar kelyang kan don ka jingya ya asngoi shpang kita ki thma ba ki jing bana ki thma ka babel ka kran ba ki singi ki ba khado ki bri kin long ki ba e tang la di ki ba e sbai ki ba kran meng ki ba le sarong ki bam salia ino ki bam kenya ino ki ba hangamai ki breu ki ba pene ki bam dan chuk ka jing sum thu ki bam dan chuk ka jing perkhat lem ka babel ka ong bagindan kita kinong ile persha ki kmi ki pa ka babel ke thu ya kata ba ki singi ki ba khat do wat kita ki badan ka dun ka jing long ri blai hin ki ba len no ka bor jong ka na kita to len no na to phai no na ki ka babel ka kran ki ni ki baro shwa
ban poi ka ta ka ba khat do ngiem ma gi sngi ya ka ba ka tien ka jong blai ka eye warning ngiem ma gi ni gi sngi ba ka tien jong blai ka maham bat yai ka yai maham ta ka de ka ta wat long pi kita ki breu ki ba shulingo ya ka e ka ba ja kumba ka ja ki ni gi sngi ki ba lai no ban ang lengo ba lai ka ja kat ne bun ki breu ki lengo ro ba lai ba ka ja kat ne ki jing sneu kwa ba nong ye fi ba gi sngi ki ba khat do jing sneu le ka nang roi ba ka babel ka ong ye ka tau ba hok unang hok kwa an puli ka ni ka khat ka ni ka por man ta ka khting ke jong blai jing pen pau ka ni ke lonong ba ar pu ar ka khat wei ka ong utau bom hok tu nang le bom hok ba utau ba tingit tu nang tingit utau ba hok tu nang le hok ba utau ba khoi tu unang khoi ka babel ka ong ba utau ba le bom hok unang le bom hok kanang jur shu ka jing le bom hok kita ki ba le bom man kanang jur shu ka ta ka jing le bom man Nrai kita ki ba hok kinang jur shu ban em ka jing em ka ba hok ngi sngongo ba ka dan be ka extreme ka ba palat liam hagini ki por ka ba mantabat ka dei shisha kumbaga ktien ka jong blai ka ong ta dei tangim de ban sngolengo ya ka ei ka ba ja ya ka ei ka ba long namar ba utrai jong shisha ula jan ta dei ta ba ka ktien ka jong blai ka ai ka jing maham dan shi dan to long pi ki bla pen kre no kum kita ki thei sati ki ba start kita ki sangot ki ba start ki ba pen kre ya ka jingwan jong nong lai kurem to ai ba ma phiru phin long ki ba start ndai ba shu snow start lani ki ba shu le start ndai to long phi ki ba start ta dei ta ki ba start ki de kita ki ba don ya ka tien ga jong blai bar ki ba don ru ik pnyang ga jong men sim ba khoi bar ha ba phi don ya ka tien ha ba phi don ya ka pnyang ka don ka jing shai bar nga ngai ha ba phi don ya ka jing shai ka ba mut hi phi dei jong trai namar utrai jisu wong along manga u jing shai jong ka perthai ba dei ta la phi don ya ka jing shai ka ba mut phi don yu trai ka ji em ga jong phi don ka tien phi don yu men sim phi don ka jing shai bar nga kwa ba dong phi to long ka jing shai la phi dei ki ba long jing shai to long jing shai ba la don na pring phi dang don ha ka jing dum mi no na ka ba dum wat shong sa ka ba dum mi no sha ka ba shai ba phin yo I ya ka jing du na ka jing em ga jong phi la phi shong sa ka to ka ba dum phinom I na maru breu ba shong ha ka jing dum I el deu ja clear ka no tungit kat no ulong kum no el de yo I na maru shong ha ka ba dum re andala mi sha ka ba shai u yo I el de komba u ulong ta dei ta ha ba ngi mi sha ka jing shai ba ha ba ngi ya ha ka jing shai komba ma u ulong ka jing shai ong ka tien ga jong blai ngi don ni ka ka jing solok paralok hi ong ka tien ga jong blai ka mut la da phi mi na ka ba dum sha ka ba shai phi il de komba phi long ba deng ta phi la ken ban pen khot ya la de ban pen kre ya la de na ka ban ta ka ta ka jing wan ka jong tra wat shong sa ka pop nga kwa ba nong fi wat num sngo melen ha ka pop wat num sngo bang ha ka ne ka pop nga kwa ba nong fi la da fi dang don ha ka pop mi no ka por ka dang don nga warn ya fi nga ai fi ya kana ka jing maham mdei manga han re utrai wa ai fi kana ka jing maham kana ka sngi ka bamanta wat num sngo bang wat num melen ha ka pop namar kana ka pop ka ba ppm kana ka pop kan pen yap ya fi namar ba kana ka pop kan lap ya fi bat ka bai nong jong ka de ka jing yap ong ka tien ka jong oblai baru blai u sngo si ya ka jing yap jong u bam hok u blai sngo bang u blai shisha u thang ban yu I ba ka wi ka men sim ka jatna tadeng tanga kwa abang ifi pi osngo ina ka khubor ka ni ka sngi mamanta to long pi ki bala pen kre what I ba fin shu yo snow klem da pen kre yo ba ka long lingo ia pi ba onda wan ja shisha yo ba ka men sim jong pi ka lek no sha bom jikot tadeng ta utrau dang ai ka por ifi fin pen kre to pin pen kre no aga ni ka sngi mamanta what ang lingo ni what snow lingo namar ki eki banja kinja kumba ka ktien ka jong blai ka lakran tadeng ta kwa ban kran ha ka ni ka por na ka banta jong fi da ka men sim ka jing song it da ka men sim ka jing song khia pai shau jisu dei tang ma u bong ngalong manga ka lenti ngalong manga ka jing shi shabat ka jing em talada phim don you try fla ja lenti lada phim don hau jisu fi sa ha ka lamler ha ka shukor balada phim don you jisu ka mot fi don ha ka jing yap mot ki ni lightly gi up la ja lenti pila poi shi ka jing lamler but hangta shaga jing yap sendan tanga ngai bu tran kar khui fi ga ni ga sngi ga ba man tanga ngai wanum long tang ki kristan ki ba shulong kristan re to ai ba fin long shi shaki te ki bangat agak tin ga jong blai ki ba pen kre shi sha ga jingwan ga jong trai fin long ko mata ki thai sati ki ba pen kre shi sha yau taw nong lai korem jaki
Ngin dua ngani ka por ka bamanta ban ngai utrai un ai phi ka por utrai un pen sla fi do men sim ba khoi ba utrai un ai fi ya kata ka jing sung thu ba ya kata ka jing pen kan do men sim ba finam ya shu ha ka do henre ba fin ya how men sim ba fin em how men sim ba fin long ki ta ken ki ba sha elam how men sim ba khoi ngan dua ya ka por nam ta jong fi ngani dua dan pedang jong fi pin pat pedang yu jisu pedang no te ka por kadang don ya fi la fi poi shisha Hagata kapor, yang pi onga kwa ban kala, nga kwa ban pai su jisu, kala akut kata kapor. Rekat ba kapor kadang don, pidang lak ban ring men sim menta. Pidang lak ban shim ya karai. Nga kwa ban ongi fi rai no. Kat ba kapor kadang don, lada lapoi hagata kapor. Pim lak su ban shim decision. Pim lak su ban rai namar kapor kala akut. Kumbahai lek football. Kadang kapor, si sien bala put u referee. Pim lak su ban lek kamut ke game kala akut. Tapi tap gol na pilek ke no kanoro mungkin show ya kata to ai ba kapor ka ba ubleu ai api shimi ne ka kabu ba pin pediang no yo jisu pai no na ta ka lenti ba man ka jong pi pai no na ka lenti jo ka jinget bakla ka jong fi pai show jesus christ kat ba kapor ka dang don ngin ya duai ka ne kapor nga krani fi de ka men sim bi jing so ye krani fi de ka men sim jo ka jing smokia ngin ya duai ha ka kerteng yo jisu nga ai ngo eme ko try bagi ki khon ke jome ki asngau ye ke tien ke jome tra bagi asngom de tang bagi long ki nong ye asngau ye ke tien re ke long ki nong le ye ke tien hallelujah phila ban ra ke ti ke jong phi ke ne ka pon ngan duai tra ni ki khon ki jome ro ki la ra ke ti ke jong ki kum ka dak go tra ba ki pendam ye le de khmat jome men se ma ko yuan ha ki men se ma ko shilai ha ki Tot men sim akoi, baka bar ka jong me, ka ding ka jong me try, kan tangi ka bod jing dum bar baman ka bod jing bam nget baro. Baka men sim akoi, try nga nget, men shong sa apo kini ki kon. Ba men long me ko try ka ta ka ding ka ba klang hapo jong ki. Baka donut chuki kan klang, men sim akoi un klang hapo jong fi. Ba na do men ta ka sngi, hallelujah, fin long ki jing tao ki ba thamai. Ka donut ka jong fi ka ni ham da ka ni ka ding. Ba lama ka ni ka ding ka nang penpluk lang ki wei da ki men sim. Ba makiru kin long ki bar ham man shakri yo Jesus Christ. Wai nga kar khu fi om tang fin long kita ki ba Shillong lan ki ba shungai. Da fin long sha ka daw ka jing kar khu ki ba bon ki ba pat ngai. Kedua yang ada kerkui fi agar tengah jang jisu. Balki bapang ke bisitam ke nega sengiru. Bu ikti ha kata ke jaka ke bisi pang kwa banduai. Haga kertengu jisu jing pang letna. Mino nadok ke nega khlemat ke mentah. Bangadangat. Utrai upen kia ya fi. Utrai da ke jing snam ke jong ka tut afi bapi pediang ya ke nega jing pen kia da ke bor ke jong. Fila kia fila klan. Baka met jong fi ke nega met ya ke fin IT no da ke jing kia ke em. Kaba khoi yo pen sungu bah eu blai kaba long ka jing shakri kaba kan jaman sim ka jong fi blai pen kia afi kana ba fin ai ka jing shakri kaba kan jaman sim ka jing shakri blai na do mta ka snifi kia ba fin shakri yo blai ba em ba shi shak teng ji sung ka wai amen amen ka ngai tran ka khoi fi nang ai bor fi onang pen sla fi to ai kan ka khubor kan long jikar khoi fi wanum snoleng ngo nai to long no fi ki bla pen kre tran ka khoi fi ku blai shi bon amen